ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyambat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Sophistication meets style. The stylish trendsetter Tata Curve SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. Net Foodish. Ordar mapi nginwan ramangi hakerdob ying jongpi. Ki Artli Kishna Trekam juga khasi Students Union bakan top ya ka Maulai Circle bat ka Nihu Unit balalam kemat du Presiden juga ki isu Maulai Circle usamla biang bor El Paliar bat du Presiden juga ki isu Nihu Unit usamla Sandi Sotun haka arp sautere urisa arja usaw kila lek ban IT daga jing tho how M&A juga Maulai uba Bright Star Well Marbanyang daga bakentu ban phak marmot no ya ka surok PWD na du jingkieng Maulai kentan masar terter shadow ka Gate 5 jong ka skul ba Nihu. Nakaliang juga dekat dengan ki isu Maulai Circle bat ka Nihu Unit kila pun sengau hau ni MLA ba ka jinglong jingman jong ni surok kala jat rathai bat kala bu jingma bat wan ra ka jingman saw ki nong lek nong wan bat kham tam exam la pulie bat hi nong tre jong ka skol ba Nihu kini ki arngot ki noilam ka ki isu kila pentip ru badang ha kini ki penai beladap kila don shibun ki jingja bat ki jing ujor halor ka jing tengku kali bat ka jing sha tanra kali jong ki nong lek nong wan ha silenter jong ni surok bat ka belajar ru wat ya ki samla pulie jong skol ba Nihu nakaliang jong MLA ulakular hakmat ki dekhot jong ka seng ba un sashim khia ban pha marmot no mardor ni surok hakini kindiat sngi ki ban sawan nak benta ka jingbet jingbiang jong ki samla pulie bat ki pat ba ki baju pedan kam ban ya lingba ni ka surok